Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kom sibenta ban Mynsiem bat ka jinga jingero ya ka jinglong Mynsiem basenrang, jeng Samla Meban walang ubalami syakman, ban penbena syaka imlang kasalang, ba udai ubalangat yu kenyang jengpang coronavirus. Nakaliang jong ka kanhuan ruai Shillong Chamber Choir kabalong kawai nagi kanhuan ruai bapau nam hakani gari India kalami syakmat ban ai daga Jingrwai ka bakerpang nakabenta uni Samla ubala pentep ilade ba udai ubasyong basa hakasnong jaya lum sentiu Shillong haswa bakani ka kanhuan kan ai ka Jingrwai ka balai kerteng make me a channel of your peace u director jong ka Shillong Chamber Choir uba nil nong kenri ulapan pau ya ka jingno Mynsiem hadu kata-kata ya ka jing shlor jong uni Samla uba syem halade ya ka jingit khle ban yada ya ki bahiang asam bat ya ki marjan marpa khenang bakin lain na ka jingya ben na uni knyang jingpang. Mentakajan mit ngayok kawai ka kubor hapo phone jonga ka bapla ba bat ka bade ke bakta ka donu jonga sisa po donu wei ukhana bengilam nong sisa uba idri pol beslur po ta ukhana ngitip Meban na jiao lumsentiu kuble shibon ko ba Meban pe junga ya ka jing slur jong pi ban pentip ya ka jing pang bat ba pi de ya la ka jing so la ran na ne ka jing ting yo sha nyoben kani kam de ke man sha nyoben namar ba kam de ka fault jong no kani ka jing pang kam de ke ka ba kabatau you know kalaban wan ha kanu kaliang de ka e ka banga aingo kade ba phila long siaw nuksa but nga de nga kular hak mau blai ba ka kun ho janga rung asuthu pangin nyai duai nam ta pi ba pin kwat pin kya but bakan man bha ka ji em jung pi ba phila le ka ni ba pin long unuksa ya bon akari chungi kawai ni ki line jo kana Jingrwai ke day not so much to be understood but to understand daka khasi ko mdei tang mdei banganda wa pekiwe kin su tho nga ne banga ngan su tho ikiwe ba philapan I daka ta ka jing tho tum phim ta ka si ka jing pla jong phim ta ka si but I bu blend don kat but pi and kani de Jingrwai ya pi ka bakateng make me a channel of your peace. God bless you. Make me a channel of your peace. Where there is hatred, let me bring your love. Where there is injury, your pardon, Lord. And where there's doubt, true faith in you. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring hope.
Oh, Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to